ngai khublei biang ye phibaro se shisien bat khindian ngin ye pet ya ka jingkren jong inong yalam ka UDP iba polling do bat ka jingkren jong i kat kum ka Shillong Times kalong ka balingo bai ong bamangi lesing ilong kibrio ki badang lingkot ka rukom perkhat namar ba ngibu jingmut palat ya ka reservation hendrai ngimbu jingmut ya ka merit bat nang ni syakman ngi di banbu jingmut no ya ka merit iong ngapan ngapa ban pensyai bat ban keli kala ya iba polling do ba balai baro syikat tangi dawa shidawa ban penthamai ka reservation policy mdai namar bangiru ngikwa ya ka merit baro syikat ni ki khna ki bawan syakmat ki khna ki ba score syakmat do kim yo ya ka seat kim yo ya ka kota lani ya ka post wat lada ki yo 90 95 kim yo pat ya ka post Hausian ngila kren ya kane ngila ka angsla hendrai wat ki nong yalam wat ki nong thawan kin kren kum kini ki statement ki balingo shisha te ka state kan leche te ka constitution ka an jong ka India ru ka shnak nang ya ka reservation ban penkio bat ban yada ya ki scheduled tribe kum mangi ban penkio bat pen yada mo hendrai ha ka state jongi kalong dak khampong kajuk ka reservation jakaban penkio bat banyada ka penjat bat ka pendolat hakane ka rukam ka reservation kala do meaning kala yap ka reservation policy kamdan meaning sho namar ba jaka bangin yo ka equal playing field para scheduled tribe kila yapya kila pen discriminate tang na benta ki khasi jaintia garu ba kamdan jingmut sho te kala do ka meaning jong ka reservation te kumno iba polling do yong bangi ngim focus ya ka merit kat kum ka jingyo i jungi ki khanna school ban ngala shnaru da ka video ban pen i bangi don kam ya ka merit ngala pen i ru ka result jong ka medical ba kumno ki khanna ki ba score 90 kim yo ya ka seat hendrai ki khanna ki ba score patang 50 kila yo ya ka seat mdan merit ahang ta te kumba ong iba pol bangi dei ban focus ya ka merit ngaru nga agree te smo bha kini kinong thawan ki di ban thau ha katakal yang bangin compete no on merit basis tengi demand ya kata baro shikata te ba pol pa di ong bangim focus ya kata kala long ka ka ba pen kala komik no ya kan ye ka jing ya ka jing em jongi ki khna school kan ya ka jing em jong ki samla baro te baar pa dah na ka jing yo i kum ki khna ba thap kam ka no sin ki khna ba thap kam ki la yo shakhmat ban ya ki wei ki khna hendrai tang na banta ka jing ya pher ka jat ben rio kim yo rum sho wat lada ki yo he ka marks lada dei shisha on merit basis ki la yo ban rum hendrai kam dei te on merit basis te lastly iba poli ong bangi sa dien hakarukam perkhat hendrai nga ong bangim yo lat ban pen i ya ka bor perkhat jongi namar ba ka system jongi kam dei on the basis of merit the day on the basis of merit ngila yo ban pen i ka bor perkhat jongi bata ka por namdon ban ong baki samla jongi ki dei ki ba telot haka jingmot jing perkhat te balai pat ka state jongi kam ai on the basis of merit namar ha ka state bakham kongsan ka shuki banya ka jing pule banya ka development banya ka progress de kan long bet kumni ka merit kal long kalang knya la sacrifice no ya ka merit na benta ka politics kham kongsan ka politics tak daun lanu ro ka state kan nam kyo te lastly pan ngakwa ban ong bangiru ngi agree ya ka jing ong jong iba pol bangi dei ban focus ya ka merit tak daw ngi kerpat ya iba pol bain ailat ya ngi bangin compete no on the basis of merit khnang bangiru ngin yo ban pet ba mano ki students na ki scheduled tribe ki ba yo shisha shakmat bleshi bol